Te i pa ïeit tharai baroh shi miet i la phohsniew. Lada ki bun kita ki nongleit, lada ki bun kita ki ïoh, te ka mut ine i pa ïeit i la khuslai. Ka dei kata kawei ba i pa ïeit i la khuslai, im nang ïoh thiah shuh baroh shi miet. Ka dei kata ha kum ka jingbatai bad ka jingïadiscuss jong nga bad ki paralok kiba bun bha, ki paralok ki jong nga kiba don ki ong ma ki kiba ine i pa ïeit i mat im nang ïoh thiah shuh baroh shi miet. Mynnin ka miet lei lei te nga ngam tharai ba in ïoh thiah shuh. Namar ba i la khuslai palat, ïoh lashai ki bun kiba leit, ïoh lashai ka paidbah hangto hapoh ma, ïoh ki bun. Te ka dei kata hi kaba i pa ïeit i kum slem noh mynne mo, im ïoh kali. Nga lei nga nang mutdur nga ong balei i pa ïeit i la khreh kumne ba haba i mut ban leit sa kata ka jingïalang i leit ïeng hangto hapoh Ïew Nongstoiñ. Kata nga wan sngap naduh dang step. Katno ngut kiba kiew, te hapoh 50 hi kin poi ngi imat ki shong ne ki kali passenger. Te ka jingïalang ka dei ha Shillong, kam dei hangto ha Nongstoiñ mo. Te kane ka jingmih ka jong i pa ïeit dang step ban leit, i la khreh te. Phi ïohi, phi ïohi em kato ka video. I la khreh na dong sha dong, i la ka juti ruh i la polish bha. Te ka jingmih jong i ka long ba i kwah imat ban leit. Te im ïoh kali shuh namar kiba leit te ki la dep mih dang step. Haduh peit paralok ka long ha kane ka rukom mo. Phi i hadien ba ïeng i pa ïeit ki don kito ki dukan, ki la dep plie te. La dep plie ki dukan ka mut katno baje pyrkhat phi. 6 baje te ki dukan kim plie. 8 baje ruh nga tharai kim pat plie ki dukan. Ki ban hap buh ïa ki jhur ki jingdie ki jong ki. I pa ïeit te katno baje i mih hangto ka imat i la khuslai palat ïa kata i sa wan. Te pa ïeit ka dei kane kawei ka fault ka jong phi, lada phi mut ban leit kane lada phi ong ngin ïa pynwai da ka kali ïa phi ruh. Te nga tharai pa ïeit phi la ïohi namar phi nga tharai baroh shi sngi phim nang shuh ban bam, phim nang shuh ban leh kumno kumno. Nga tharai phi la shu peit beit ïa kito ki video. Phi la shu baroh shi sngi nga tharai phi la phi shong ha baranda lane phi la leit dem ha jingthiah, phi la shu peit beit ïa kito ki video kiba phi ïohi katto paidbah u mih. Te kumba nga ong ba ka dei ka por kaba bun kam bha ïa ki nongrep, ïa ki briew kiba na kyndong. Nga ïoh bun ki phone call kiba na Thaiñ West. Pa ïeit nga ruh nga dei na Thaiñ West. Wat ym sngewbakla. Nga ruh nga dei na Thaiñ West, napoh West Khasi Hills. Te nga tip ka Mawshynrut, na Mawshynrut ruh ki leit bun bha ki paidbah. Te na Nongstoiñ ruh ki leit bun bha ki paidbah. Te na kito ki area baroh khoit ki leit bun bha. Te ki ong ïa nga sar ngim lah ban poi kham bun namar ba ngin poi shi ïing iwei, shi ïing arngut kumto. Te pa ïeit phi sngew kumno halor kane? Phi ong ba ki don tang ki 50 ngut kiba leit na Nongstoiñ. Na kito kiba phi batai ma phi ki don na kata kata ngut. Pa ïeit, nga kyrpad ïa phi pa ïeit, pyndem ha U Blei pa ïeit. Kaba sngewphylla ka long ba nga tharai i pa ïeit i la peit ïa u paidbah uba mih hangtei. Katto u paidbah u la poi da ki lak, shi lak, to ngin ai noh tang shi lak. Te tang shi lak u mih hangto. Te sa ki bahaïing jong ki, uwei uwei u briew u don ka vote san hynriew vote. Da long kum ka ïing jong nga lei kaba don da bun ki vote lei te nai ïakren shuh. Mo. Average ka long tong ngin ïakheiñ tang saw ngut. Lada u mih shi lak mut 4 lak te la poi. Te phi don jingkyrmen seh ba dang lah kiwei ban jop ïa kane. Tharai dang jop kiwei u Doktor Batskhem. Ka jingmih ki paidbah kan pa ïeit ka la pynlong kaba don jingkyrmen. Wat ha u snem 2028 ruh pa ïeit. Ym bakla. Kam bakla kata. 100%. Kan wan kane ka Voice of the People Party ban synshar. Te ha kata ka por phin leh kumno? Pa ïeit.